Kesenjok ki Nongsynshar Shnong Nong South Aimship haka jingelang haka khalai regular bear arja arpun rio kabala long hal Langpih da ka wei kasur kala syamya ka rai ban let yeshim benta haka jingyat Paidbah bat ka jingelang kabala khot da ka FKGGP West Khasi Hills District haka khan rio regular bear arja arpun rio han Nongstoiñ halor ka jingdawa ya ka sarkar ban pen benok klo yo put usam ka jilla Meghalaya bat Assam Uba sandiwel senchiang unong ai kitien ka senjok ulapan pau ba ka jinglek panya shimbenta jong ka senjok ka long halor ka nong rem jong ka jing ang no jong ki Paidbah ka dong ka Thaiñ Langpih hi barok away ba ya ka wat ka baar phase 2 jong ka jing pen bet put kham tam ka Langpih sector deben pendap no Daki potli ki snem ki Paidbah ka Thaiñ kila yai dawa ba ka Thaiñ Langpih ka bahap hapo ka hima nong mensau ka depan penhap bet hapo uput usam ka Meghalaya So nagaliang yung kasenjok Nongsynshar Shnong kahima Nongstoiñ. Hadin Meghalaya ya ka jimpentit naga FKGP West Khasi Hills bahaka khandreu trek kandon ka rally kaba kerpat ka sorkar maka sorkar kan simkia ban pembet yo putusam kepala sateng borosikata. Di nagaliang yung kasenjok Nongsynshar Shnong aga meeting mentagasi khalai trek ilai ikut banlek ane simenta tiga rally Hagi juga por ni kerpat ni kenturu ni Nongstoiñ ni beron po kadong ka Thaiñ kamtam haka Langpih sektor ban ya pelaj por ban ya mi renti haga tegasi sambil trek Nongstoiñ Habatin Paidbah ki kishap kashap plus F Ka plus F haka bam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety